Hakabaning kong apa yang subay pi baro sa kanika program. Jadi syakri jungi yau play lingba kanika channel hakanika por kayeng hakanika kilamat rengkap bakabalang Presbyterian Umsing. Pada pendengar subah pi lang baro sa kanika program. Pangai kublay pi lang baro hakakerteng kapatiang tam ngojong turai banong penim jungi uji sukris. Ublay unkar kui pilang baro ki para bagi kibi bagi parlok ki bala ban ui bagi bapej hakan ni program hakan ni por hakan ni sengi ke bagi yo ban sekri yo ublay ling ba ki kor ki bor bagi yo ki ba ublay bakar ku hangi ublay namatan kur ku ngilang baro langin patsim la yo e ka por ban sekri lang yo ublay hagi ki yik mani ki bakantang ni jong u ringai skam ublay kur ku yangi ling ba ka program ka bakar pang maka balang kalau penbaik lembaga ni ke YouTube channel. Ketika jong belai ko ong di pen kot kerpat yang bat pen yo lej banduai hanga ngaru ngan sya skor pi bat pen wat yang bat pen syam yang haba pen wat yang da ka do lut baro. Ublai kerku yang i kan ya peteng ya dengan jing syagri jung yo belai kan yo por dapat kan rawai lang kajing rawai kan number kebasan spa Henry Pusau kajing rawai kan number kebasan spa Henry Pusau na jing long rau jing dum bat kuslai ji sungawan sha jing lai lu jing men bat jing shai Jisu shaming awan na jing klot jong asha bor jong me na jing dong jong asha spa jong me na jing tet jong asha ket jong me Jisu shaming awan na jing bam lambat lon bojonga jisungawan syakaburom bat bor kadingna jisu syamingawan na shitom pertai syajing sugjai Nasngi badum o syasngi pernai na jing so sik tang syaka jing ruai Jisu syaming awan na jing so meng so sarong so he Jisu ngawan Sha jing so rin man jong mi ban le Jisu sha ming awan ha jing e jong mi ban shong abrai jing do jing ker men kan pet sha ngai sha te ban her da tam nyang am tai Jisu shaming awan na jing shep ding ba jing tepkan rong Jisu ngawan sha jing so ba ying sim ban yo shong Jisu shaming awan na jing jot ba jen jar bam laong shaja karib deng basuk hajrong mating shan jong me jiu nam kan long Jisu shaming awan mentang ni sya skor rejing puli na ktin ka bukut ke jong blay jika bagian pensengau hapan jong hilang baro baga benta ka bagian puli hagan ni por kalong na gospel ka kum u Yohanes kalanong ka pra ka khot ka balai puai hadu ka khot ka balai pun riu
ka gospel ka kumu Yohanes ka nong ka pra kan khot ka balai phuai hadu ka balai phon riu ki tin ki jong blei ki bangila ban syam hagadi benta ki ong kumni namar kata u Jisu lo ong kita ki jiu ki balai ngai hau lada pi aisa hagak tin jonga pilong kisenran jonga da shisha bat penyo itu ya kata ka jing shisha bat kata ka jing shisha kan pelaj no ya pi kilaya tu hau ngilong usembai u Abraham te menuru ngim sim lalong merau hanuru te kum no mi ong baon pelaj no ya pi u Jisu ulaya tu haki shisha ngong hapi bau beriu barok ubayai le ekapom ulong umrau jong kapom umrau yaisa haga ying barok sirtati Henry ukun uyaisa barok sirta namar kata lada ukun un pelait no yapi penlong kibala light no da shisha ublay un kerku yakini kentin bala pesngau kan kapor kenya lej hau blay hagijing duai kenya duai kan jingu bat ka burom ya shemikan rat be ya kan ko por ka bakentang ka bakodor blay ka bagiyo man syakri papanon burom ya me hoy ko trai langi simlayo ya kalah man kiu pat ka ying ka bagentang ka me blay ha padang kan ko por ka bae ka bagi man em kan rat be lembang ka jing wanja jong kan jing pangklam ka basyar kai ko trai rai kan rat be da ai ngu ya me malong blay pole lamingi hadu mentah inamat kan rat be bakti blay ka jome kam sim la eno yangi ko trai kan ka kelemat ka baka balang presbyterian omsing ya ai ni jing syakri ko trai padan brom ya me blay balong jingker khu ngilang baro ki para bangij be jong ka balang baki palok ki bala banyu i ko trai be ki be sngo bat ngap ya jing syakri padan brom ma jong i me blay ko trai ka khu ngi nama kata lagi depan paling ki si jing tenjuk ki be blay trai angin mat ya ka bor ka jime blay ka bakershan yangi penglaban ya syaprang ko trai kapta ma blay bangin jan chame ha pedeng ha ka jing ya lenti lemang ka them jo ka serngeu ka jing ya ma jing syapting kan rat be trai bat skami nama kata blay mane jit mane jan hasnda jime blay penglaban mat ya ka bor ko trai be ban ya syaprang lemang ka si jing tenjuk made ban ka ku trai nama kata ni ko bor ka jing syakri bangin yo blay ka jing ku ya baro kepala dia snow kepala banyu i lembaga ni kebenta kan rat bi simbiga ablay kebenta baru mas pendap ani kopor kerpang ika kubor ko trai mesti snow kan ke kelemat ni doai ablay kalau da shisha ka kubor ke dimensim baru jingker ku ya baru lang bi snow tinggal jome simbi ablay ni kopor basa baru ibu tinggal jalan ma jome aga kerteng jung Jisu ni doai amen dimentanya boy sikoi pagabenta kalau ben yo snow jing ruai ka kerpang na ikun samla jong ka balang presbyterian omsing imis di ding do bat ki parlok Pi ai khu slai Pi jao ki oman Pi du jing kerman Pem yo jing ya ram Pi slow ba pem don Bala ban isen ay Namar ka jing pang Min sim ba shir kay Lệnh sao đông kỳ wat kim shem Baya pi ban pen thiên Jing pang ba ban om don bala Baya pi ban pen kya Day tang Jisu U balong u nong pen kya Day tang Jisu Jing suk jing ben ban wan ra Day tang Jisu Ba pila ban shem Day tang Jisu Baya pi ban pen jam Pi kya ka jingkin
พิมลารูบันลานนำมารกะจิงปังบาปบกาชงสาพี่ใหญ่สูสีเอพี่ตรอดบัดพี่สวายพี่ดังอาตาตีนบาชานูเก่งเพ่นพายกันเล่งสาวดงกีวาดกิมแชมบายาพี่บันเป็นเทรนจิงปังบาบันอมดอนบาลาบายาพี่บันเป็นเขียได้ตั้งจิสูอุบาลงอุนองเป็นเขียได้ตั้งจิสูจิงสุกจิงเป็นบันวันราได้ตั้งจิสูบาพิลาบันแชมได้ตั้งจิสูบายาพี่บันเป็นแจมได้ตั้งจิสูอุลองเกนอุบาลาบายาจิงปังจงพี่อุ่นกาตัววันชาอูดาจิงเอ็ดเกนตัวชาอูกลอยบันบาบัดบันเป็นแค่ได้ตั้งจิสูอุบาลงอุนองเป็นแค่ได้ตั้งจิสูจิงสุกจิงเป็นบันวันราได้ตั้งจิสูบาพิลาบันแชมได้ตั้งจิสูบายาพี่บันเป็นแจได้ตั้งจิสูอุบาลงอุนองเป็นแค่ที่ไอ้คุบเลยชีวิตยายนี่คุณสำลักจนกับบัลังกับกิบาลงกิบลาไอ้นี่จะรวยกับบักเกอร์ปังkalau ngai jinggar kuกิบliu snow bagi pas ngap ya ka bagar pang ye irukum ju lam bagi palo ublai un ger ku ye i de benta ni poi skoi pat ke benta kata kalau men snow pas ngap no ya ka kubor ka tin ka jong blai ngai skam kumila duai ublai un ger ku ngilang baro ki bala men snow bagi bala men i hakan ka por ya kan ka benta ye syakri ka jongi ya ublai Kabenta nak kakting jong blay ke bangi kuah banyak selok lang akan ke jan akan ke kelemat. Kalau nak ke kabenta ke bela ban syam kakting jong blay. Ka gospel ke komu Yohanes kalendong ke bapra ka dukhot ke balai puar. Ka gospel ke jong Yohanes kalendong ke bapra ka dukhot ke balai puar. Kan puli ya kini ke dukhot nak kakting jong blay ke baong kumni. Bat penyo itu ya kata kajing shisha. Bat katam kajing shisha kan pelai no ya pi. Kan puli biang sasisin. Bat penyo itu ya kata kajing shisha. Bat kata kajing shisha kan pelai no ya pi. Hasya masih poi sekali ka kubor nak ting ke jong blai. Akwa man penkan mau kendiat siapang uni ubenai Agos bangidon mentah. Ia kan mau lang baro kong kinong song gibe I jong gari India jongi. Baga katsan terik jong berai Agos. Kaya sngi kabak kemen. Kaya sngi ka pasak jing kan mau ia gari India ia baro kawai. Badai kaya sngi ia ban rakhi. Ia jing light lu jong gari India. Naga kti jong ki sorkar pareng. Kabal sensyar mensyuah. Ye puli kawai kakot kubor ke balami kakot kubor pareng ke Times of India. House nam arja khatpra. Hau bena Julai Hashwa jong kajing rakhi ke sngi Independence Day. Hakani kakot kubor lapan mi ya jing kan tho jong wei u MP jong nagaseng BJP. Uni u MP u bakerteng u Gopal Shetty. U badai nag kanot Mumbai jong jalan Maharashtra. Uni UMP juga ni kaseng BJP ulah kentok uang kumni. Ki Kristan ki day ki Nongway.
Bat kim sim na ya don benta haji ngile light lu jong kari India. Kata kada jing tok persya jong uni UMP jong kari seng BJP ya ki Kristan. Tikom ki kun ki bangai ki jong blai ngim sko pla ya ki jing tok persya ya ka kan hun ki bangai ki jong blai. Lembak ki wai pat ki kan hun seng ki kan hun jingai kom ki ngai Hindu ko bangai ju i ju sngo ki po baro. Ki baju kan no yang i bangai dai ki nong wei ki bam dai ki try snong jong kari India. Tang namar bangai ngai hakawai pakai jingai kebaki kim sim langit. Ki para bangai ki bai bagi parlok. Habang ki perkat sepang gani ke benta balakan tho da uni UMP. Kaji perkat ke bawan hangi gelong. Ki Hindu lene ki wai pakai jat benriu hagari India jongi. Ki kimi lenti komno yangi ki Kristan. Bagian ya sim menta hagaji lai lu hagari India jongi. Ani ka wei jing perkat ngilawan perkat. Ka jing lai luit ka ba kumnu ngin pen i. Kumi Kristan segi wei pat ki jat benriu hagari India. Habang ki ong bangi de ki kun ki bangai how try Jisu. Ka jing lai luit ka ba kumnu ngin pen i. Segi wei pat ki jat benriu hagari India jongi. Kum ta ka kubor hagari ka kapor ka bangi kwa banya slok lang kalong. Lembaga negara kadekot ke bangala puli ika jing kran utra Jisu. Ubala ong syai hang ni baka jing light luit kata ka jing shisha kan pelat ya pi ong utra Jisu. Ka jing shisha kan pelat no ya pi ong utra Jisu hagan ka gospel jong Yohanes kelenong ka bapram kadekot ka balai puar. Habang ipet ya kan ka benta naga ketin ka jong blai. Yui bakini ki dikhot ki bangala puli. Ki dai ki jinga keren jong utra Jisu bat ki jiu ki balangai bala pedang ya u. Bau dai uta ukhuan jong ublai. Ladangin puli nadu ada khot ka baning ka khot ka baning kong. Bat ka baar jong kelenong ka pra ong ka kringa jong blai. Henry u Jisu ulai no sya ulum ki olip. Di ladang step ulawan pat sya ka temple. Badu pajba baro ulawan hau. Bad haba ula syong ula hikai yaki ong kaktin ke jong blai. Yesu tu nama kata bagi pajba jiu ki babun ki but yu Jisu man kapor. Man yu sngo ban yu i yaki ki hikai bagi jingle yaki kamba kamtam ki bau Jisu ula le. Ikan mau labang i puli hagan ka lanong ka bapra ka khot ka bakat ar ter. Bau Jisu ukren hakin ki jiu ki buat yau wong ngalong kata jing syai jong ka perthai uyu hikai ukren haki om bangalong ka jing syai jong ka perthai ni puliru ka khot ka baar phunriu u Jisu upla yaladi baulawan nau tau kupa ubashisha kata ka jing pla ka jong Jisu hakin ki jiu ki balai buat yau. Pat halor kini ke jing pla jong tra jong i Jisu Kris. Pakai jing keren ke jing hikai jong u hakini ke jiu ki baya buat jau. Ong ke ting jong blai. I puli ke khot ke balai po jong kelong ke pra ke gospel Yohanes. Bahaba udang keren yakini ki ru. Bon ki pajba ki lengai hau ong ke tin ke jong blai. Bat hang ni ke khot ke balai po ar ke bangala puli. Di hang ni bau Jisu. Ula keren hakini ki jiu ki balangai hau. Ki bala pedang ye u bau dei khuan jong blai. Ban ai kom ki kentin ka jing kentu ka jing hikai. Nalor bagi langai. Henry Jisu ai pak ka jing hikai haki. Wong ka khot ka balai puai lada piaisa thaka ketin jonga. Pilong kisenran jonga da shisha. Kad khot ka balai puar ong Jisu. Bat penyo itu ya kata ka jing shisha. Bat kata ka jing shisha kan pelait no ya pi ong utra Jisu. U Jisu tip ha ya jing long ten rai jong jiu. Gidai ki bawan naga background ka ten rai ka bagi but perking ba ya ka hukum ani ki an ki jong Moses. Ni puli kalau nong ka pra ka khot ka basau ba ka basan.
Ia kan mau bagi lawan ban mudui hau Yesu. Wan ban yalam itu ke beriu bagi lakam pakadang kelim. Kiong hau tura Yesu. Hawa ngipuli ke dekot ke balai bagi basau. Kiong kunong hikai lalap ia kan ke beriu hajing le hi pakadang kelim. Te Moses ulah hukum nyangi haka hukum banlen tamau yang bakum kita. Katakan ke jelong juga jiu bag dia but perking ya ka ka an ke bala tho kat kum ki an jo Moses. Jisu utip ba ya ni. Padio nama kata bagan ni ke jing but perking jong ki jiu kalau pen ban tum ke jing te merau ya ki. La te merau ya ki. Bagi haban pendap baik kum bala tho Henry ajilong jing im jo ki pang. Kami adai kat kum kamon ka jo blai. Kim la ban le ik we pat ki jing le ki ba ban im jing im ke be dai dur kum kamon ka jo blai. Henry pen ban ki ha ban but perking ya ki an jong Moses. Jisu nama kata yu i bagi jiu ki syate amrau. Hakan ni ka hukum. Kim la ban im pat ka jing im. Ke ba pen sngo pha jau blai. Ka hukum ke pelong yaki penban pakai long merau arban haka hukum syate merau nanti syate merau haka pop apa kiem lah banle kat kum kamon kajong ublai ni puli ke dekot ke balai pula ke jinga sa jong ki jiu hau Jisu ong ka jing sisa kan pelai lu ya pi ki jiu wi ong ngilong usembai u Abraham te menuru ngem sim long merau hanuru te kum no mi ong bon pelaj no ya pi kata kada gajing sah jong ki jiu pat u Jisu reu Jisu ong haki ke khot ke balai pusau shisha ngo ong hapi bau beri u baro u bayele ika pom ulong umrau jong ka pop kata kada gajing kren jong Jisu ban pensai haki ni jiu kibas ngau pagajing buat jong itek ya ka an kala penjanai kala pen light lu yaki Henry kilong penban kimrau nama kata kani kajing keren ngejong Jisu bau wong kajing sisa kan pelai no yapi kalau engkau kajing khot ya gini jiu makin light no na di jisa te aka hukum bagi buat perking makin long pat ki syakri ki bakodor kejong utrai ka benta ka baningkong ni pej lama ni ka kubor ka bau Jisu khot bagajing sisa kan pelaj no ya pi kabaning kong kabangi pej hang ni kalong kata kajing sisa ka bau Jisu keren paling ni pej kan kong gospel ka jong Yohanes kan yu i hang ni hawa keren sipang kajing sisa kamut kajing long jing im ka badai ban im ka bapau lingba kajing im u Jisu Kristus kata kajing sisa kajing long jing im ka badai banda im kumba kelapau hagajing im utrai Jisu ipuli ya gospel ka jong Yohanes kanong ka baning kong kan khot ka bakat sau ong ka ting jong blai uta uktin ulakin jado bat ula songsa apedeng jongi ban ngeliau kemi shanyi ka burom jong u ka burom kepada kat ka jong ubala kamar wei na ukpa bala pendam daga jing ai bat ka jing shisha uta udai ukrisken kada khot ka bakat nyo jong lanong ka baning kong ka gospel jong Yohanes ka ong yang ka benta nabaya ka hukum la ai do Moses Henry ka jing ai baga jing shisha kilawan da u Jisu Kristus ni puliru ka lanong ka bakat saw kada khot ka ba Henry ka ju gospel Yohanes u Jisu ong ngalong kata ka lenti ka jing shisha baga jing imdi nama kata ngisngutu hang ni mau Jisu kamu kuan jo blai bo mulai ba shisha u daga jing shisha u ya daga jing shisha u Quran daga jing shisha ipuli ka gospel Yohanes nama pra kan khot ka ba khatsa u Jisu u Quran daga jing shisha ong tingi jong blai u leru daga jing shisha ipuli ka kalong ka ba pra ka gospel Yohanes kan khot ka ba khat riu Jisu ikan mau wala bishara itu kan thai ka ba kelem ong keren wai ka jing bishar ka hok ka jing bishar ka bishar ni yu i nama ba ka bom dai ban perkhat ka bom dai ban yai ka bom dai ban le
kabom dai ban keren kini kim don bat u Jisu. Ila ban ong kabom shisha kam don benta bat u Jisu. Ani kabom kam don benta bat u Jisu. Kata ketika jing im kepada ban im kepada yat kat kum kabom Jisu la pen i lembah ka jing im ka jo. Ka benta ka baar ka i ka ni ka benta jo ni ka kubo ka long. Ka jing shisha kan pelah ya pi ong ka tin ka jo blai. Kajing shisha kan pelat ya pi. Haka ketin ten rai juga New Testament ngabal tho men shua neng kong Haka ketin Greek. Kani ka ketin pelat laong data haka ketin Greek eleuthero. Kajing mut juga ka long ban pelat lui. Haka parang kyong set free lane liberate. Ban pelat lui. Ani ban pelat na kajing long brow. Release from bondage ka pareng. Kata ka ni jingbut jo ni ka kentin pelai. Namar kata abau Jisu wong ka jing shisha kan pelai ya pi. Ka mut ka jing pelai lui na ka jing long brau. Ka jing pelai lui na ka jing long brau. Ka jing pelai lui na ka jing perkhat. Na ki tin ki kam ki jing le ki bom shisha. Ki jing le ki bom dei. Ki jing long ki basniu. Kata kadai kajing pelai lui. Ki para bagi palok nama kata. Nilaban keli kajing keli akan ke por. Komno kata kajing shisha kan pelai lui. Komno kata kajing shisha kan pelai lui. Kabaning kong ni pej kajing im kaba shimat jong ubriu le ta personal life jongi. Ladang ilo ong bagi langit hau tura Jisu. Babangi yai ne hakik tin tura Jisu. Babangi longru kisen ran ngi jong u. Kabamut. Kai ka banga im. Kai ka banga perkat. Kai ka banga le. Kai ka banga yan. Ka banga keren haji im jonga. Ngal keren ya kajing shisha. Ngam sya te mrau haji tep lam ka basniu. Nama ngam le ya kan nu kam ka basniu. Ngam perkat ya kan nu kam ka basniu. Nama la pelai luit yang daging shisha kajong kris. Kamu mau la pelai luit yang daging teh jing kum jong kapom. Kata ngi bagajing shisha ka pelai luit daging im cimat jong briu ka briu kiba pediang ya utura Jisu. Ka benta ka baar habi ong kumnu kajing shisha ka pelai luit angi pai siki im lang salang ka bagi briu ki im lang. Kalau ngak ying gisam mana kijing dai para marjan. Yu i habaka em lang salang mana ying gisam kiba em shisha. Kiba yai ne hakitin ngijong tura Jisu. Kiba em haka hok hakajing shisha. Kiba mut kiba keren kiba le. Kiba yai hakajing shisha. Kabom hok kabom shisha. Kabam sap kanyon ben ke iben yikiwei. Bai bon ngijing sniu. Kini miok ban sensar hakim lang salang ngejongi. Kini miok ban rong hakim ngisam ngejongi. Namar kajing shisha kajong kures kadon bat ni. Kata ka pelai lui nama kata. Kajing shisha ka bagi tip yo try jongi uji sukres. Ka pelai lui hakim lang salang ngejongi. Kajing syate merau hagapok kajing sniu ki ba syirkai. Ka benta ka balai habang ong kumno kata kajing shisha ka pelai lui. Lagi pai nagaliang jongga jingedai kari bagajat benreu. Ngila ban ong lada kajing shisha kres kadon haki khun gari. Lada kajing shisha kajong kres kadon hakajat benreu kanu kajat benreu. Kajing lai lut kabah shisha kan dia. Haki tagi bereu lani hakata kajat benreu kabatip kajing shisha kajong kres. Nama kata kipalok bagi para pengi kibi. Hawa ki bril, lani hawa kan no kanu kajat benriu, kajit ban le ika badai, ban perkat ika badai, ban yai kalenti ika badai, ban keren ban im kajing shisha. Kanam don kanu kajing le bom hok lani ki injustice. Kanam don kajing le kajing bam sap, kajing snam, kajing nyon ben, hawa giret pai pergi hepat. Jisu yo per jat benriu, kajing ban ban yi bedok ki barangli. Iki ken thai ki khana
kumbaja hagari baca beneri ko jongi. Pagi sini kita harukom kini miwa jaka mante merau yaki beriu basong akan nu kari lani akan nu kan baca beneriu namar pagajing sisau kudes kadon kapal lut yaki kahok kajing sok kajilong maringkat kaji ik kan sensar sisa kajong kudes kadon akan nu kan baca beneriu akan nu kan hun jogi beriu batip yo. Nama katang yu i hang ni. Baka jing sisha jong ukris kapalai lut. Ya kajing im jong beriu siman. Kajing im juga beriu siman. Ban nem le nem yai nem perkat nem im. Kajing im ka pen sngausi ya blai. Ka bang persai ka mon jong blai ka bom sisha. Lagi jin ban im kajing im ka bayat. Kajing sisha ka hok ka jong blai. Ngiru nama kata baka jing sisha kapalai lut. Ya ka ying kesam, ya ka emlang sak langgum juga patip ya Chris. Ki bol juga jadi sniu, jimlak basen syar kan nunung ka emlang sak lang hawa ka jadi syau Chris ka yo ban rong, ban don, kata ka ying kesam lani ka emlang ka sak lang. Kata ka bor, jom jadi syau Chris. Ka balak mempelai lui. Ka jing tek jeng kum, ka emlang sak lang. Kong juru akari baca benri. Hapa ka jing syau jong Chris ka yeng. Ki beriu ki jiet ki i ki le ka hok ka jing sisha. Ki nem don ki tem rau. Ki ba sensar kan nu kari. Nama ki beriu. Ki no sensar ki jiet ban le ya ka jing sisha. Ki para mi bi de hang ta kan ka bangin ong. Baka kari ba jing benriu. Ka yo ban mat jing lai luit ka ba sisha. Bom don ka jing ban ben yanu ru. Bom don ka no ka nu jing le don bor. Namar baga hok ji sisha ka jong Chris ka sensar ya kata ka jag benriu ki para i ki parlok kani ka kubo ka don namata ban khot yang i wei pai wei ka ki bala ban yu i ki bala ban yu sngau ha ka ni ka por ka jingli ka ban kong yang i kristan ka long ki bang ila ong ila di bang dai ki bang ngai autra jisu ka jingli ka long hatung ila itu ni em ya kajing sisha kajing em bejongi ngila bot ya jisu ngila nget yo tura jisu ngila itu ni em kajing em jongi ya kajing sisha lani ngila ban keli kani ka bor hatu kajing sisha kajong Chris ka don ni em hagi habang perkat kajing em jonga ka perkat ni em ya kajing sisha habang keren ya kitin jonga ka keren ni em ya jing sisha habang ya kalen ti ya jonga nga ya ni em kalen ti jing sisha habang le ka jing le jonga nga le ni em ya jing sisha hatu ka jing em ka ba hok ka ba khot ka ba sisha ka jong Chris ka pau ni em ling ba ka jing em ka jonga pa jong pi ko mi kresta Kapas ko siap ting para pengen biay pagi palok. Yung ilong kristan taga kerteng. Jing jing ipat on siya tem raw. Hagi jing le ibom sisya. Jong kapop. Kibat pelong raw yang i. Walang ilakam ladi. Bagi day tagi kun kristan. Kibat tip kibat ngay yaw tura Jesu. Kijilong kibapop kijilong poman. Kente em raw ini. Walang ilaong mi day tura Jesu. Ki parabang ki beet abang ipai ban bishar jolong jiman jong isni ki bang em ki bon manta. Ki pai ki em simat jong ki breu. Ki pai ki em lang salang bagi breu ki em. Ki pai ki ri baca ben riu ayung yu i. Kam tam agari ki bang ki kristan song isak. Yu i jing hardor jolong breu man breu. Kajing ot ki em lang salang. Kari ka ngam jelop. Kajing sniu ki basar kai. Namar pagajing sisya kamdon. Bagi beriu ke semna itu ya jing sisya. Isya tem rau haki ai yang jing seni ke basar kai. Jaga bor ka pop bajong syaitan. Ki para bagi be bagi palok. Ya kan mau mentah akhir ke senam mentah. Kari India kan rakhi ni independence day. Kasngi ke jing lai luit ke bah nyu pulai. Akhir ke senam ajar arpo. Ya kan mau ba baka national emblem na ka shop
jong gari India jungi kalong ki kador jungi tu lai teli gising bagi jing tho hatu kador jungi tu lai teli gising ji badon mala penyeng la tho aktin Sanskrit ke baong Satya Meva Jayati lani ke baong ha kentin parang la ong truth alone triumphs tang ka jing shisha makahi ka job kata ka dei ka moto jong gari India jungi nadu ka khat arpun riu tu rek jong rajanori ka senam ka kandai spa sanpo hadin balayo ka jing lai lu gari India kani ka kentin truth alone triumphs ka tang ka jing shisha makahi ka job kala long ka national motto jong gari India jungi hari palok bagi para mengai ayung yoi habang ibisar gari jongi hakani kin nyo polite ligis nam bagalayo ajing lai lo hatung yoi bagari India kala lai lo sisa hari yoi penban bagari India kadon aji sate emrau ki baharu kom late emrau gari India jongi dajing bamsap late emrau dajing shun ya isi jat benriu latihan merau dah jengis kejengnya bomilong merengkat apa yang bedok apa rius pak kita bol ngejak ban banyak ikan kentai kena yang kiret pak kita bol ngi bagari India jungi kada syat yang merau haduk mentah walau layo ban raki kejeng lai lu henreng i bagari kari jungi kam sim pala lai kejeng long merau kadau barok kalong bagajing sisa kamdon lagi ngila kari India la penyeng hari national motto, national emblem juga. Ban om batang ngaji sisa marwai ke job. Hari jing le, jing tre, jing kita jing im juga kinong sensat jing beri kari India. Kepsim la jin ban yen ha ka jing sisa. Pada kari India jongi. Kan itu ya jing sisa ka jong Kristi. Kan jing talamat ya jing lalu ke ba sisa. Uji su nong Pila sa haktin jonga, pila long kisenran jonga. Pen itu ya taka jing sisa. Ban kata jing sisa ong tura Yesu. Kan pelai lu yapi. Kadai jing khot yang nama ta kamtam yang iki Kristan. Jing khot kombinasi song snong hani gari India. Mangi dai mangi ban pen i sekali gari India ka bayar. Ya ta jing lai lu ke ba sisa. Mangi yo nau kres unong penim jongi. Umat pelai luit ning kong ikan mensim macam ini bol juga pop pakai jengya. Baiklah gibri gibom sa attach home lagi jing sniu jing serkai juga pop. Dai hangta. Anda habang ilamat jing pelai luit macam Kris ya kan mensim macam ini. Habang im hangnu habang yat hangnu habang keren habang ile lagi don hagi school ki office ki kam ki jam jungi hangnu bagi don. Hangta gen le gen keren gen yat hajing sisa kan. De hangta baga pertai kan yoi. Bahamai khalaya jungi bagi babon ki Kristan ki don kadon hajing sisa. Bagi jit ko ki Kristan banyan hajing sisa jong Kris. Ki para bagi ki be bagi palok Kristan. Ada ka pertai ka besar yang ni. Ada ka pertai ka pai jangi ki Kristan. Ada ri India ka pai jangi ki Kristan hani hamai khalaya jungi. Kan yo ini bagi long kita ki beriu ki pala yo mat ki lai luit ke basisha. Ni kari India kan yo bahame khalaya jung iru ate emrau jing bamsap. Jing nyon beng jing lai beng lai kho ki kan thai kena ki baduk ki barangli. Bagi beriu ki jit ban lai ka bom hok. Wala ki dai ki Kristan ru. Nama ki sim la jit te ban le ban im ban yai ha jing shisha. Nei hang ni kan Yesu khot kata. Orang ila jit ban im ban le ban yai ha jing sisa ka jong Kris. Nei hang ta kan ong tura Yesu. Ka jing sisa kan pelai lo yapi. Nama kata kan ni ka kubo ka khot yang kam tam ki Kristan. Bangin pen pau si ka pertai. Bagi dai kita gi bayat ka lenti ka jing sisa ka jong Kris. Bangin yu baga pertai kan yu lemba jongi. Bagi lo gi balalai lo. Kibom syate emrau, ki boh juga pop. Kibom syate emrau, hajing sniu juga pertai. La pelai luat yang ni. Daga boh ka jong Kris. Dai hang ta kan
Bagari endar kan yu bahwa don tan hang ta ka don jing lai lui ka basisha. Om don ka bom hok, om don ka don jing sniu. Nama ida gibreu, gibalamat, jing pelat, jong kuris, lagi bor, jing sniu, jong kan ikan pertai. Ublain gur kuy yang nama kata, yang hilang baro kipalok kibalawan yu lembaga nika bentah ka nika bor. Lagi jit, lagi kuah, ban mat jing pelat lut, ka jing majongi. Ong utra jisute. Lada pila ya sa aktiin jonga. Lada pila long senran jonga. Lada pila ngek hanga. Pen yu itu ajing sisa utra jisu. Pada hangta kata ajing sisa kan pelai no yapi. Ngin lai lui baru hirn yang ajing jongi. Ajing buat jing perkat aktiin ke bagi keran ki kam ki bagi le baru sirnien. Jangan ki beri ki balai lui. Ki bom syate merau hanu. Na bagi yang ni jiet ni le. Yang ajing sisa haji yang majongi. Ublay ungar kuing ilang baro. Lembaga nika kubor ke bala bet akan nika por. Laga benta ka burom ka jongu. Amen. Dia benta kan ya poy sebagai penwai no ka jing mani ka jongi ya ublay. Sa sisin pat naka balang Presbyterian Omsing. Ai kublay pilang baro ki palok ki para banget ki biin. Ka ba pila banyu banyak peit lembaga nika program. Ublay ungar kuya pi. Lembaga ni jing ka jing syakri ki milayo. Hari kapor, belain kerku, nanti keborong macam. Ini apa nuai no, dapat nyarwai lang, kajing ruai, kan number kebasan spa sau punyau, kajing ruai, kan number kebasan spa sau punyau. Come so lerai, ban playu try, ubala mapyanga, ban burom ya, kaktin buai, bat ya kading puna, hau kres, galalai na kapom, bat ka jingkin jong apar kaladu, akading puna, galayeng alajom, dimentanganku menjunom syu, Jisu utrai ga itubha haunga shanyaru bon ompenle rain kum yanga baker menskem hau kres galalait na kapom bat ka jingket jong apar kaladu hakading puna ngalayeng alajom dimentanganku menjunom syu kum lakaken kakjin kaskem ya kaba ulas mai tingalangeng bangan omrem hakas ngijong utrai hau kres ngalalait na kapom bat ka jingkit jong apar kaladu hakading puna ngalayeng alajom dimentanganku menjunom syu utrai unpla yang unong akman jong ukupa bahakasa lem ngan yoshong haying blak reyanga hau kres ngalalait na kapom bat ka jingkit jong apar kaladu hakading puna ngalayeng alajom dimentanganku menjunom syu
ngan ni poi sa ka bang penwai no jing sa jing yau play kan ni por ka jing ai ka jong tra jing i uchi su kres ka jing i ba ka jong play ku pa ni bom jukut lamba jing slong jing pasai bo jing mesti ma khoi kini lai jing kan khu pagi bo jing wei play kini chok sa lam ba ngi lang baro ki bangai ki ba sakri yau ju play ka lang ka perthai tanu man ta ma su bom jukut ru amen